Ki nong ket kam ke HYC nong po circle ha ka shitrek ujliau arhajar arpuar ki lapan pau ke jing sokya ke bajor halor ke jing bam shem kya ki bor ka nong po town committee bat ka dorbar snong nong po ban let lum bat pen khoj ya ki chaka bret nyot ke badan ha ka dong lum so pho bat dei namar ka ne bagane ke chaka bret nyot ka lapan mi ke jing sma utung ke bajor ka blak ta shika de ya ki pat ba nong let nong wan kam tam ki khna skol ki baju ya leng ba ka ne ke chaka ka badan ha ka ne ke chaka ka balat nyot Hadian balayo ekajing ujor kinong elam ke HYC nong po circle ha kajing elam u Richard Dingdo president bat kiwi kinong elam bakentop yau Tony Shella bat u mission tron ilalit banjurep kene kaca kati anyot kabadan ha kadong lum so pho bat lap shisha bagi nyot bagi jaklia ki balabret ki pat ba bat ki bam shum lapen khoj ka mentala bun sni bat kini ki jaklia ki lapen mi ekajing utung ka basher khai bha ha bakran bagi nong tho kubor na kaliang kini ginong ngelam kila penrem jor ginong pej bat ginong kmi gini kicaka the nyot ki berana katha nong po ki bala shui egane kicaka the nyot klem dapen khoj newan tam kijaklia ki bla bret egane kicaka mentala bun sni kam tam kito ki badan ha kadong lum so pho ke bala pen mi eging smai utung jing smana ne sum no so यहाँ पर के मैं ब्रेक में जब पलट तंग तो हमले कमान gitu जब berat tem laon na marbon begitu na tujuan na kali lebih berat step khas ya ni baju tu khut ki jaiwan khut ngot quick ke seduan tamba kajing smart ya don re saya bersyukur bukan rajin jar satu cek apa sa dalam bete kham jo so tapi kau nak bagi beri empat jing khut ni kau ini nomor kena sekolah lo kau terhadap kedai baju lain baju tu dah take kena sekolah tu semua show kajing don jong kini ki jaka pelang nyut lani ki jabo ki bala wanlom makane ka jaka kala pelong ya ki beru bayang ling ba kane ka jaka ban thot namar ka kala sma hadu kata wat chadu sa school ka ba jengai nang ne try kumba kato kane metar ki nang sma ya kane ka nyut kanyar ka ba ki la bu ang ne te kalong ka ek ka ba i segment mandon ya ka jaka bread nyut lane ka sma utung ka badan hapring jong ka sorong ko ka badai gawe naka ka headquarter jong ka district jongi te kumta na galyang jongi ka seng isgo ban kentu ya ki bor ki ba dai pej la dai ka tau committee lane kino ki badai pej sobha ba pinweng no mardor ya kini kinyot namar kanlong ka jingle ran kanlong ru ka jing semakor ya ka dong ka thain jongi jor abi dai bakane ka jaka thenyot ne lagi ba joro lagi nak school ki bayar nande kalanti ka ba pelong ba abai ki bu kane ka cakap thenyot jinrai ka subu tang menta ba subrat lang tang cakap brat re ka cakap khat kam dai su ka ba pelong yangi kasang kayo kane ka jing jor di susi namar ba kane ka jing don kane ka cakap thenyot kalapan kta namta ka jing ya kamta joki bayar nane kamtam gidi kansa ki kena school ki pajba ki bayar nak kene kelti kajik sma tentang kene kajik sma busian kanwalam cha kajing yo bang namta jono re jongdo ta ni nak liang ka nopo circle ipha kene ka message ka nopo taw committee so pha long ka bala ban weng mardor ya kene namar ba dari bisubu kamdan jumut ban subu tang basubrat dari pibu dongkam sama khat sudah te na galyang jongi ka HYC no po circle ni i4 ya ki bor ki badai kmi ba pin weng no mardor hapo istayo ya kini kinyot balada pimla ban weng no hapo istayo na galyang jongi ka sengi manse ban hap hi ban lum malang hi ya kini kinyot